kum ki kena ngiju angut shibun ki AKA. Kat bangi dang long ki kena school kam tam bun ki jingkwa ni don. Teng ni so kum bangi kwa lang doktor, bat teng kum ita inohi kai. Bat kum ta ki jingkwa jungi ki kela na kawai kapor syakawi pat. I Minerva Wahlang ru ila ya lingba kani kaju ke jingkela, bat hadu bat inda songtu shisha ya kata ke jingkrang jong i ila la banjam syakmat. I Minerva ilong ikena ibu ju sotanat ya karwai kashan, bat ibu ju syembenta hakirun san paper. Kum ikena school iju persyang pani syembenta hakiwe ki rinsan ru kum ki jingela kai sport bat ki march past. Hakaba ila bat ru kum school commander hadu arsman kenti. Iju iet ru banlik jengok kai ya ki jaga temai bat penmelanial de manlet ya trekking bat ki wei ki adventurous sports. Kikime kikpa bat kayeng kesam jong i kila long ki resort ba aman laki benta jong ke jing im jong i bat kila kershan met bat mensim ya i haman la ke jingkwa bat kirai tiba ila shim la ke benta ke thong jong i menta I Minerva ila don apo asnam kerta bat ila la ban poi sha ke thong jong i hakaba ila la ban pendep ya ke training jong i kum I commercial pilot lani ibala banya ya ki lengsun ki bakit ya ki nonglek nongwan na kawai ke jaka syakawi pat hoot ki jing e ila hap ban mat hapadang ki benta ki babun na do ba ila thmu ban shim ya kani ke sinjam hinrei ila la ban job ya ki ding pinkyang ki babun pat ila la ban yo ya ke official license dang shan hi. Keblai pi barok ni priang sobhaya pi syakawi pat kebenta jong ke program jengi kerempai. Menta kesengi ngi don hapadang jengi ya samla Minerva Wahlang I bedang syudap pendep ya ke training jong I halor ke commercial pilot but I bedang syio license dang shan hi bat bantip company halor ke jingyai lenti jong I hadu be inda poi ha kan ka thong jong I ali ngi ne phash I menta. Kublai Minerva ni priang sobhaya pi syakani ke program jengi kerempai di syok abang ngintip mo ya kata ka jingyai lenti ke jong pi kum ita I blade pass ya kata ka training jong ka hadu benda yo kan ka license jong ka commercial pilot mo kin dia lese nam ta ki parlok ki bapet yangi mo kin kam itu shu ya pi pilaun pi itu company shu ya ledi ki jing song tanat jong pi ki benta ngagerteng Minerva Wahlang di Arpuarsnem ngadon sudah pendap ya ka commercial pilot training course jonga na po Chimes Aviation Academy kemudian na po Sagar Madhya Pradesh te classroom kumba arsne mi e bangan pendap ya kani ka course mo there are some nice them actually along with the papers bangan thoi ki theoretical papers jonga but along kani ka practical flying jonga banga ada classroom kumba license mi e te katkum ki jing sotana jonga te apart from this kani ka flying bangale nga shi sotanat bhaban shad nga sotanat ban drive ban travel ban nam taki trekking ki hiking kini ki but also ban read kindia di ki books ki articles nga sotanat bhaban puli kita ki nga sotanat jonga kumnu pi poi mo ban kuman chi ongno hawai barok ngi don ngi ta ijing angnot kum ki kena kum ki samla mo ban poi sha ka thong ka ba le sing bu na ka benta jong ka jing im jong i mo Henry ke e ka ba penlong ya pi le si ba pin sngo thu ya ka ta ka jing kwa jong pi kum tai kena samla ban poi hadu ban pendap ya ka training ban yo ya ka license kan angan hab ongi ka I think I don kti bhai pa jonga namar ba naruba nangret nga pji mo I debrio belong very intellectual belong very ambitious belong very perfectionist mo ka kam ke ru beila te naru dangret hi la long kum ila imbibe mo ya to ka quality ha ki khon jong I te kum tan naru dangret nga shi kwa pa ngalong nga angnut ban long kum I pa jonga mo ka dang pe ka kam ka kontre jong I then I wrote trying nga don nga I was always to my kid ba bone dreams ba I want to do a lot of things tengalong kumta te nadu dangret but this wasn't bang ong nadu dangret but I wanted to become a pilot kila abun ki happening nga change nga there was a time ong anong doctor they happening ong I'll become an IAS officer te kumta ka switch with mo tamba hadu man poi class 10 aim to pad ka zang 1 hi to ka jing shai mo ka jung chu per khachunga but like I have to be a little serious matang hap smooth ho kay bang Devin like mo I'll have to choose as a stream because after 10 as you know we have choose ka stream
Te had ko por tanga pada long shai thandre, they I decided by I'll take science because tang kawi ka advantage bangi ong badang shim ka science stream ba hadin habot rush kin fi ka ban change ka jingiakynduh jong fi we can still do that tang la shim no ekani ka science stream kan ta to ka jing shim ka science stream jonga nga asmu tho hi ba like ka medical stream engineering stream is not for me nga asmu tho ngam don thani to ka interest ta hai ti por pad kada long nang like aviation it was there in the back of my mind no namar ba ipa jonga ri shikran which phang like he has an idea about this field malumala te shikran which phang kanita like somehow ka to kala done in the back of my mind mo te haiti por nga asang le research for modern haiti class 11 nga asang man research man puli articles and ngala ongro haki interviews bare mo because bam da don counseling thande shini regarding aviation nim da don jing tip thande te nga shi pe ki YouTube videos te ki bon ki pilots ru ki brave vloggers tengah lapit bi nak video sungi nga yo bon ha ka idea nak itu ki jing page videos jonga tem to ski nga zang yo to ka jing shai ka clarity ba I want to do this I think like it looks interesting to me I remember there was one time also bang adang scroll through Instagram and then I saw this post of a lady pilot it was Mother's Day ta ka to ka caption jong imo that a lot of pilot mother aim ta ka to very inspiring for me when I saw like it just looked really nice to me Haiti por nga sang so I think I really want to do this. Kumta hinga I decided that I'll go for this. Namar kum bapi omentan Minerva mo habang ikran chipang ka aviation industry kabun bah ka jingduna lani kata ka jingbam tip bah let's say ha ka ba banyo ya kata ka jing penshai na ka bentaki kena ni samla ki bakwa ban ya ha ka ni kalan mo Henry kumpi omentan pio le si nuksa na ki videos ki ba pipen but na ipa but na ki pilots le si ki bala don ha ka ni kalan mo ngisong thu ba ka ni ka training jong ka aviation ka long ka ba kya ba lada ka dei ha ka no ka benta jong ka aviation ru kan ngistu kalong ka ba kya but kalong ka ba pinhaban don cha jingai na la yeng ki jing ki ba pi jingiakynduh ha kan kalenti ha ki jong pi ha ka por ba pidang don ha por training kan te por bang asang kini ka jingiakynduh jong ban nong pilot kadang data nice nem te kadang sudah teng ka class 12 mo te ka graduation haru antar nga pa lera te kabaning kong do ka jingai bang asmo bang la sham ka di ka to ba lit na jingai mo na yeng namar ba first time han pede ka jakaru ka ba pher ki bri ru ki ba thamai an kimdei tamo babun kimdei na kani ka liang jungi te kadon hi khindiat ka to nga shi su kanjab ha actually from time to time te tang tu snam baning kong hi al se ba ngasngo e ba kata ka benta mo namar ba kalong ru ba kindu ki bri na bari kadon hi mo to ka cultural difference to kadon ka cultural shock te ka to ka jing tamo pada ya don than ko jing ngo tho jing mo on tem to ski pat with time I made friends e ngayo pat ki palok e ki babha Tem to with time po banga I made new friends ikum to pad nga asang sungtenan nga asang jo ter to jing sa hang tur pad ru nga la sko ba ka hamna sko shem jing ya than chura kala yara bhi tu jing don palok e jong ashto te kita hi namar ngi song thu ru ba habangi lekum kini ki training mo kamtam ladangi pet kum ka aviation industry ka balong kawai na ki industry ka ba ruspa hadu kata tabat ka babun scope ba na ka benta ki kana samla mo ki bun ba ki lan na ki benta ki samla ki babun Henry Minerva ngi so thu ba habangi ong pilot na ni ita I ban yo ya kata ka license ban nya kat ya ka lingsun bun sin ngi ju perkhat pet ba ka de ka kam jong urang ba na ni ushan rang brio but namal ba pilong ikin thai mo ita iriu kan thai hato phila ju yo ne em pade ki kinja jing kan tho la ni ki kinja jing pendu men sim ba pide ikin thai kum no phin shim ya kan ka kam mo namar kalong ka kam ka ba ngathre ka ba khia but kum ju ru kat ba phin shim ti mo ya kita ki passengers ki ba phin ket de ki spa ngut kalong ka ika ba khia du kata di hatola judon em kum kita ki por ki ba pio ki jing kan tho
No, nakaliang kayong kasam chong atang apat ju dan nama kum kata ban om bakin dimi nekin demotivate yang kik me kik pa wat la ki bahing hasam chong aru bar haji la kemen bhaman sinte bang aku ban pursue kani ka career mo. Te nakaliang kayong kasam to ka biang bet te po bang apoy steru I'd say personally ngapat face any kind of an onka stereotype or discrimination man kidon ki be kin theru kishnang kidon kan theru kidon te kumta ki instructor si ki mta mo ki treat equally ba ya ka jingkai te kinum discriminate ni rela no tamba wala kataru personally nga ham face re kata tamba ngadon hi pat ki parlo par jor ki kan thei ba wan ki be ki liang mo hat ko nakajaka ba ki wan ma ki te nga thrai kadan khamlong ka khamdan hi to ka attitude dei umdan long regressive khindian te ngashi os ngoi hi ba ki kan thei ki ong ba mangi te tang ki mi ki pa jongi hi ba te bingi wan ne ka ni ka dia ngi pat batai ki bahai ba hasami e no ma dingi matai te a lot of things will come from there and can demotivate e kumta te ki don ru hi bala os ngo bon ki comments ki stereotypes e ba ong ba kum no ma how can a girl fly a plane it's not safe this that kumta teng teng ka sniu ka landing ki la ong in maybe it's a lady pilot ta ki don hi mo ki ta ka shuri tang ka jingkren jong ki tama ha ka jinga training jong ata I won't say that I face any kind of discrimination because I always feel like machines don't discriminate. It's just us people who do that. Plane te kamte it's a lady pilot, it's a male pilot. You know, it's just you're either a good pilot or a bad pilot. Kashlong nak kumta. Nama ko mo pi omentan ngi sushim nuksan no ladangi pet tang hasurok rumah ladangi nyak kali ladangi sakut slam ngi la betek don banyak kan thai nak mat te kadon betek ka tu ka jing snow thu bakala la ne ka jing pet po haba ka kan thai kariu kan thai hi ka shim ya kanu ka benta ka ba le si ha kapor ka ba le si kham hashwa ki ju per khat be ba ka dei tang jong shin rang mo ngi snow thu ru Minerva ba ka kam jong phi ka long ka kam kumbang ong men ne ka di ka kam ka ba phin ha ban jingai na la ying la sem but le si ka shuti bat kiwi ki benta le si ki ba ki kam snow bha la ni kinu ni ki benta ki ba le si phi ha ban don lang phin ha ban du ki jing snow jong phi pede halor kata ka benta I'm na do bang like the moment I decided bang nga kwale kanite nga habong nga mentally prepared mo but this is also a part of this thing ba ngan hablong jangai ni yeng kindon ki por bang dang khwa ban wan yeng palat nganum la ban wan tamba kumta like as I said ba katung ki jing don palot janga I always feel hakajaka if you don't good company wherever there are good people fin job and they feel like this factor mo ba I made good friends the katuka company jo ki kala ya rab hai ngate harum taru I won't say bang kinjam to dang mi na because I have those people there but that is like my second family now it's fine now I ka shubyang ngi sung thu ru Minerva ba ka aviation industry kuma ong mene ka de ka industry ka wei na ki industry ka ba bun bha ki lat na ka ta ki khna samla hen ring sung thu ru ba ka de ka wei na ki industry ka ba ram bha mo ka ba ram bha la dangi ong ya ki trainings ki ba ha po jong ka ne ka industry but ka wei na ki benta jong ka ne ka industry ka de ka pilot training ka ba phila le de ngi sung thu ru ba ka kam de ka training ka ba ka jinglut ka long ka ba manung mala ka long ka bu bun bha ki jing ki ba phi kan du ha kata ka benta but let's say na ka benta ki parlok ki ba pe yengi mo ki ba don ka jing ang nuot ban let's say ban ya ha ka ni ka ju kalenti ki lat jing rap ki ba phi yo financially tang ham yo jinga rap remo na bar ka de be ka jinga chung email pa chunga this is one thing that fi kwa shisha banne ekani ka ba fin choose ekani ka career option fi hap long financially strong there because ka jinglut like you said ka bon bha te ha ka jinga linti chunga ru ban kong ila long hesitant hi khindiat namar mi pa chunga ru bang batai iba kan sa ketika balut bhai te mi kiru kya tamo kya per khanang no hinginya yo e tamba kumta hingila shuya bo jingdwai e te at khatu ka por nga shulong no ba ka kam ka jam jong mi pa chunga ru ka ya bha and then babon ka jingdut ba la kit ka dina ka jinga ning ba ka jinga rap chung ka bang mo mangi shim loan ka education loan tanga hamyo ra hai ti por tanga ashlam mangi shim loan no halo jong ka yeng kan ka housing loan that was like through that loan but kila don ro hi par lo par jong email pa jong kila era blang happen jing shim loan jong ki that was with the help of this loan only ba I completed my flying namar komba ngi ong mo ka kam de ka training ka ba tat nani let's say komba pi ong man tan le singin ha ban long financially strong bangin ha ban khlain ba khanang ba ngin la ban
ya cekmat mo bat kini ka training kindiat Minerva filaun batai chapang ka license ka bapio namang isong thu ba habangi grand chapang ka aviation industry lani kanunu ka jat ling sun ki ling sun ru kiton ki baper mo kawai ka ling sun ka per na kawai pan ti kani ka license ka bapio kindiat le si filaun batai halor kata bat kinu ki jat ling sun ki ba phila ban nya mo ban penher te kani ka course ka bade kam long bounded by time mo kala man shim as much time ting ka fila man pen deploy ru ting fi shi kham shim po ru ka depend on a lot of factors te namta kani ka commercial pilot license fi kwa fi haban complete ka requirement ka de arspa kanta you have to complete your flying mo la ka de ka single engine ne ka multi engine te kat kum ka jing flying jonga te ngala pen de 185 hours on single engine te ka single engine banga fly ka de ka Cessna 172 and the remaining 15 hours pa ngale ka Diamond 42 ka ta ka de multi engine te but kini ki aircrafts kani ka de ka practical flying but besides this but ngala fly ni have fly ki simulators ru te ka simulator I've completed about to sauko kanta te tang kita hi te kat kum ka requirement ki bon ki hang to mo like kumba out of those 200 hours she spark kanta fi ban fly solo te kata ka jing fly solo ru fi ban fly tang ha ka single engine ka multi engine shisian ka aircraft kala don artillery engines ne kala hambu ne ki R engines te we have fly with a co-pilot from na ban fly ka tu ka aircraft marway te thank you single engine ne ka Cessna 172 ha banga complete 185 hours but kumba shi spa san kenta ing adon shong pilot in command as mo banga fly marway te kita ta I've completed na marbangi sung thu ru Minerva ba ro mo kom ki khna ngi jan ta jing ang not bangin hair le singin don lagi thap nyang bangin hair henre philala ban pen urlong ya kata ka le si ta jing kwa le si ba I benta jong phi le si por padang rit mo philala ban pen urlong ya kata kum kata ka ru kun thai ngi sung thu ba phio kata ka jing kersan na yeng ngi thu phio ka jing kersan na ki ba I ba thon jong phi ki pa lo ki pa jo jong phi henre ka ka jing song jong phi ha ka por ba phi pen her ning kong ya ka ling sun ka ba phi la ha ban pen her kan ki jing song ki jong phi halor kata bat ki jing ki ba phi kundu kum ita ibala ha ban shong hang ta ban sedang ya kata ka kam mo ban poi shedu ka thong ka ba phi poi menta te habadang strong po bafin fly kani ka aircraft you have to always fly but instructor finum need fly de moi ka aircraft marway te kata ka kinbon ki lessons ba pher ka kata ka training jongi ru te ka shilong no eventually but fin hab long solo release kan te kata ka jing long solo release it's fi hab fly marway ya ka aircraft ki tu ki single engine mo te namta kata te fi hab long confident ba fila ban land ya ka aircraft safely te kat ba fi pat nang kata te ki instructors ru kinom release re fi te tu ki kenta jo fi kinang ya yang kiu shaloi mo long ta te initially po mga nang late ki first few flights tanga pat da nang hira man mga ngo enjoy nang man ngo tana de kata ka jing fly na marba ki bon mo ki because you have to learn so much ki bon ki buttons ki ni ki bon ki procedures e ba fi able ta up shulong nang along too pressurized mo along a little bit overwhelmed also by all that thing te initially nga pat da nang time enjoying adang long tieng ru it was after I got solo release pan te haiti po kay ngansas dang ban skontenat because nga yo bani fly ya ka aircraft mare mo tem don brio de mare it's just you and the aircraft and the sky te haiti po ngansas dang skontenat ban fly te kani ka jing yo solo ru kala kham hi because kalong depend mo person to person kat ki jing don ngi motor skills te ki don ki brio ki ba khambyang te ki la yo kham ploy ya ka solo ki don ki ban shimpor ban learn te ngi yo kham hadien te ngarong ayo slam hi malumala shwa ban ong ayo kumba like pu hindriu kanta ngayo ka ka solo jonga te hadin bang ayo ekta ka solo release pat nga sang skotenat ban fly I remember there was this one time pat bang ayo fly bit instructor jonga hi tai por tengi dang shu dep take off and ka flying time jungi ka de min step like dan 80 por sunrise te ashukan ma bag idi por dang de por slap ka tu ka cloud ceiling ma bangi ong the kar hamlong lo te ki cloud ki dang don at a lower altitude it was like ngidang should have take off and you have fly ka circuit altitude kata ka circuit altitude kalong kumba 3000 feet halor jang ka aerodrome elevation mangin sidab take off ngidang ya shimar ta ka turn and then we just entered the clouds that was the first time I felt like I entered heaven. So that was the first moment where I actually felt very privileged and very blessed by
I am a part of this and I'm getting the chance to do this more because tangkat no mo bangi yo experience ka tu ka ba fi fly ki passenger aircrafts but ka ba fi fly hi ka don ka jing pair mo te ka tai Minerva nga hoi ngisutu ba kata ka jing angnut ka jong pi kala ulong mo bat ngisutu ru ba pilong shai tai bachelor na marban penher kat ya ka aircraft kamde ka pasung mat ko mapiong le si ha ka por ba pidang sedang le si pidon ita ijing snow seal ha por ba pidang sedang gitu ki few flights le si ki jong pi Minerva ko ba pi batai mentan piong ba ka shong ha na uwe ubrio sha uwe pan ban pendap ikini ki training mo they can get le si na ka benta ki parlok ki bakwa ban snow thu khamba shu shu mo kanu ka average ka por kan ka average ka bampor te kanu ka bampor ban pendap ya kan ka full training average shu kena ka yad bet baru khoj mo ka ta ka ki documentation so pina ba kadi kam de mo ka course ba long kumbangi enroll in a college or a university and man sinap enroll but ka anang yad bet kum ki semesters mta mo one after another kamlong kum ta ki bun ki factors kadon ka to ka jing thought papers jong fi nam ta ka theory papers ru it depends person to person kidon bala ban clear in the first attempt kidon ba shim por kadon kata ka factor jong ka medicals ru because kadi ka feel belong very medically sensitive the fi hablong fit the kani ka factor ru kadon and then saya ka financial constraints mga on ka yad be ka jingwan pisa jong fi ba fila ban support il jong financially this is also another factor and belong important baharu the ka flying school ba fi choose namar kibon ki flying school sama kiduna bat ki ba bha kiban nong very belong just mo por bakin pene bhai ka flying jo fi bakin pene da ka por te kita ki flying schools ki duna ta India ru ki don kindiat consult but habaru ki don te kini di ki factors kin ba laban khata ka ta ka jing shim por jong fi on an average ta fi ke lianga da ka yad bet kini bar khod ki ka jing identity jong fi ka kalong ka ba bet te I would say 2 to 3 years fi de ban da bar khod ki papers but ka flying ki Piko aban kiu kerdan ban nya pat kiwe ki aircrafts pi ham ban le training biang ne ko because kani ka jing dep CPL jonga kadang detang ka first step te after bang ayo kani ka commercial pilot license pat ngala la ban stang ban apply ke nam ta ki jobs te kata pat ka shong kat kum ki companies ka mi nem ka vacancy ki don ki por ba ki vacancies ki mi ki don pat baka one would to the she said mikla mi kini ki vacancies ta ki don ki vacancy for CPL freshers te fila ban apply nam ta ki to te ka to pat ka long no ka depend ha ka company kan shukhan ka de ka vacancy ba mi nam ta ka Boeing 737 the fia yo ha ka to ka company kin pen training if you on that aircraft shukhan ka de ka vacancy jong Airbus pat the fia that be ka to ka induction ka the fila sha select by that company kin pen if ka training on Airbus te kalong ta and sometimes pat kalong ba ki khna ki le you ba after this CPL ki le hi ka ta ka type rating mo bangyong te ki choose hi kan ki kwa ban fly ka Boeing ne Airbus te hadian la adap ya kani ka type rating pat da kala one ki vacancies kin I exams with just for that aircraft ki la le pa de ka mo ki la ban le bet ka way ha ka way ka port kin kim la ban le ha ka ju ka port kim la ban ati because ka long expensive you have to choose only one na man banam ta kani type rating fi hap CO biang te kata ka jingnut kon haliti te fi hap long very wise kan ya kanu ka aircraft fi ka ban choose mo fi hap bet ka market status e ka long kum no kino ki jobs ki vacancies badang mi for which aircraft they accordingly we have decide kin Minerva ngi su thu ba kata ka jing ya lenti ka long ka ba kam de ka baso ngi su thu ru ba ka long ka ka bangi don kam ban long ki bru ki be Aisha ba ki ba biang ha ka kot ka khia na mar bangi su ba la dang ngim long ki bru ki ba kot ba khia ban poi sha ka ni ka industry ru ka long ka ba e ba mo kindiat Minerva kwa ba pin pa kanun ka khubor le se na ka banta ki para samla ki ba don ka jik ang not ban poisha kani ka thong le se ha kani hi ka ju ka banta ka ba phi don ban ka khubor ka lum ka jong phi na ka banta ki pa lo ki ba pe ngi kan ka por tharai namta ka key factors pangala batai ta I've already mentioned mo namta ka kata ka financial condition jong fi ba ka kata ka jingya jo ki medicals ki papers ki kitab ba ki long ki factors ba fi habbo in mind mo when you want to pursue this field and importantly when you want to start off the fi carbon stang fi hab don ka science stream fi ban physics maths but English as your papers kan in 11 and 12 the fila the
after 12 fila ban pursue kani ka course and ki don ru par ki ba ki graduates ru then if you had a graduation also you can still do this kalong open bell and for the ones ki blad graduation you can on another hakiwe ki streams but ki mamne ki science stream ru fila banang shim ka physics but maths mar ka english ta ka don bit mo ki bar ki streams tang ka physics but maths but you can do through open schooling ru compulsory hoy we labne through NIOS ki ignu kini ki open schooling ki ba biang fila bane through that and then pursue pada kani sa sedang pat kin ban pursue kani ka field mo katahi namta ki tu ki ba ang not shisha badan kwa ban choose ya kani ka career option. As for the message there, one important message I have to actually the ka way te kade ba hakani ka jingiakynduh jonga haka training jonga if there's one lesson mo ka way ka jingikai bangalayo ka de ba da fi ang not shisha da fi kwa shisha bane ke fi don shisha ta ka jing thum ka babha ma fi kwa bane e ha ka jing imla jong kanu ka kamru kamlong ka basuk ka baro hi ka ba e mo I'll have to see the fee debrief bakwa ban tamo bakwa ban unemployed that is also tough if you want to be somebody bakwa ban ka kam ka jam that is also tough ka shudi no afi ka shushon afi ka dika your choice fi kwa ban choose you fi kwa ban you with your life mo te baro khoji ka long ka ba e and then tamba da ka e sa ka no padru the fi don shisha ta ka jing tum ka ba ba fi kwa ban ne e kam long impossible kano ka kam kani they one thing because ka ta ka limitation mo bengi ong kita ki setbacks e ki bengi crunch phang kita ba ki don tang ka jing mo chupur kha jungi kalong ka ba tamba if there's a will there is a way mo nothing's impossible everything is achievable ka shushong happy can fi don me ka willpower ne but fi kwa shisha ne man le kano ka kam this is one thing but secondly padru ka message jonga ka de kik pa mo ha ka jingiakynduh jonga na dudang ru hi I'll say ba hi me pa jonga kila very supportive mo la ya ka even if it's for school nam taki academics na day nam taki curricular activities mo bangan shad bangan dry kilong supportive hana do dang ret mo kimju di motivate kimju di meaning ate kadi kata ka jing hikai jong ki mo ba kilong so supportive yang ya ki hemen ki para jong ba la long ba kadi ka to ka support jong I bala I mean seeming bangi we grow up into people bam ta mo ngi biang ka self esteem badan ka self confidence te kalong very important ba da fikran ki khon ki ktila jong mo fide no very positive namar ngishu ong mo ka de ka we ka code ba I've used this in the other interviews also banga ong ba the way you talk to your children in their childhood that becomes their inner voice when they grow up so make sure ba ka to ka jingkren jong fi ki khon jo fi kalong ka ba positive ba kan I mean see me de ki namar ba ka to jingkren jo ki ka de ka jing percent men see me ki pan hadin habot te the feeling negative na do dang red fin om ba kim start kim be all of those things can you know ka break mo ho ka kta be ki kan doni ka to ka jing duna confidence ake la heru to ka shong ba ki mi ki pa gen ka kom kren ki ka jing pen happen san jong ki namar ba mga haladi to okay I'll say to your achieve mo yakani ka goal tama at the same time even my sister also my elder sister she's also a doctor te kani ka if we've done well in our life I have to give all the credit yaki mi ki pa jonga ken kadi shisha ka jing kai jong ki ka way ru ka point mga kwa ban ad mo kadi nga kwa ban ai ngu ba you play nong bu nong thao namar ba kadi ka jing khu jong hi jing shisha namar ba if it was in his blessings ka jing pinshai jong mo ngam ada poire hadu kani ka khilman but kumta mo nga kwa ban ong ba dadi ka jing adin you ru ka jing jong fi di ba pendon ka to ka faith namar ba ka to jing jong haru mana do bastang hi banga song bala bun ki jing nga shibu betang ka wi ka jing dwai hi ba ngashi ong be ba nakadi shisha ka monjong mi to pen play linti lem ba dakam de hiru to pen ile nga da koi kalinti banga na ban yai patru to kadi be kani ka jing dwai ba na do bastang hadu mentaru hi ngadang dwai be kani ka jing dwai ba ngas ko kadi ka jing dwai ru hi mo ka bala pen poi nga shuru kani ka khleman te kumta kan this one thing also ba I want to say ba da ka ka jing jong fi da ka ya be ka kum ka jing ang no jong fi the take it is God's direction but da kam de ru hi if it doesn't go according to your wishes it is his protection this faith should always be strong and so that you'll never be discouraged when long demotivated tangkata ki ki jing sngo jong pi kum ita ikimi mo ban yo sngo ba ikun iwan pin sngo sha pi be la kwa man let yang kan lan but kumno pi la shim ya kata ka benta kum ka kami mo ban pediang ya kata ka jing kwa jing ikun jong pi actually ha ka sen banding kong por ba iwan ong I Minerva yang te ka to po dang li school te nga klam da shim serious hadu kata nama ba wat na ngaro ngam da don idea than nam ta kata ka line te nga shong hoi kin kun ka ba fi kwa te fi
ngin Krishan be shakamat tama min te kadiswana pike na pila ban ne ma school people ba shakamat so anything that you want te kamot ngin shabe mo ngin num don kata kajing kanglan te itahi ngi so thuru kong ba ka nika benta ka ba ikon ila shimmo kalong ka benta ka ba let's say ka benta ka ba bon ki meki pa kin sham jing e mo namal ba kalong ka training ka barem but let's say na ka benta ki meki pa ki ba pet mo yangi ki e ki jing yarap ki ba pi pila yo but kumno pila ya le ek ta ki jing e ki ba pikendu hal yang ka pisa ka tingka ban pendap ya ka training. Okay, kumbanga ong menen nama ba probably wan oi ngang pada sim serious te ka khamdan ka jingpen kre ban ong bangan lum ngan lang panam ta jokan mar ba marsin ong ma ikam to te ha pa school nang yeli sham to ki kun ni shedon and parents la ni bet ki wegam to banya interact banya kali tinga kan ma ba ngai kan do ye we ni kinong hikai ba nga kali ken nga ni shukai da dei ba dan ba kwa ba ni long pilot te ka jinglut ka long komno te iya tho ke ni ta nga ba ka dei kata lang te nga mas na kom tahi nga klap ang isu nga so pa mesim okay long holiday nga so met latim nga numpoy sa kata-katong hi te ngong kon men ba ha ko kasngi try kan sa change bang ya ka jing trang jong kama ka sa ono ko moy tamalong ngam chuan e thu pade I ngas nga bet ti kum ta hi hadin pade kum tu por banda la college nda ila pa sa ka tu ka 12 dan hang tu ken isawan ong de wan ong ti nga la long nga la sa tu ti ngam la ban kan ran dien nga de bi ban ya cha khamat ti na kam ta ka ti na la din te pat don pa ho ke yen ka sem te by the grace of God mo ngi yo hi ban sna ini tai ka taru with the help of the government through loan ti mas nong pada imen na bana kam ta kata nga persyang ani to ifi nga persyang ban sa bank ngile sa bank man pa ne ka loan ngong like kidon em kata ka loan na ka benta ba ngin support ikon ba kwa ban pilot ti ka labon ha ka jinga lenti na ka wage ka wait ti ha ka bakut pede ki ong bakat pa yo ka license ti ngimla ban kirshan ti ki ong la da fikwa edo kata ti ha kata ka jing apply jonga bang la ya be cha kamat em ti ki ong in ashipo tinga perkan ani shipau te kamdap mo mana masendrung rung ila dei bandan lupa ti kum basau po masendrung tinga ngani ka tati mdap te le kum no ti ki batai pede maki nang tu ki ong education loan te finomio te fishim no da kawai pede ka loan te kata nga shudon bok hi long bakala don lupa ka yeng te based on this house ni ngi sa shim pede da ka top up loan te kata hi nala ti tinga ong bangim dan nga shim pede ka loan na po government na ka bank SBI bank tingi song thuru kong ba ka jing kersan ya ki kun ka long ka ban kam hadu kata kata mo ka e ka khubor ka jong phi na ka benta ki kimi ki pa ki ba pe ing ya ka ne ka bor nga try kum ki kimi ki pa mo ngi persangkat bala ka e ka bangi le kamot ka debe na ka benta ka jing kemen jong ki kun hot ka long ka ba e adu kata kata na mar yala di ngim de ki bala don lupa Henry ya ba fidan pada kacinget ublay pada ublay lat play lenti phi te ka de itahi bang ong nga ya lenti na ka ka bentas ka benta ho ka bank ka yarap yang atela dangam de badon ya kene ka yeng ka bank ro kanum ai loan te definitely because of this house nga yo ya ka loan te de ba ki yo i pada ya ka to ka kom si jonga pada na ka Porsche ka por mga simen shuar ba ka ya bet te ka tur ka la yarap ka mona kanu ka benta ka bangile ba ka mo ka jingarap ka one bet te sa ka pada long ikpa ide we I reshot iba klantam ha ka jing im jonga na ka benta ka yin ka sam jonga na ka benta ki kon la da de ba im don ikapa ka mo mangir kin pa yin ho nya don hadien ban emotionally ban support de ki yin financially pa dem min udan ku pa na ma uru ukrsha na ma ba la da nga shu me kanu ka loan na de ke itela da ukrsha ku pa na engan sio te hapedeng ru hadin mangala de shim kita ki sa phog mang ong mene mo ki bu na ki jing sio ki ba ka lek ka wan na ta ban sio ha ka to ka jaka ka bangisa ba isa ikon jonga te dang haban siu komot mantli rung ya beti namal ba ukupa pa de u kade ba ukursian ukupa mo medban men sem ukursian udon kata ka jing et ya ka yen ka sem udon kata ka jing et kam tam e ki kon te komot udo yap bet met ba singi long ban tre ban wan ra ya kata ka jing tran jong ki kon te ngas ngo tho bi ba lada ki kimi ki pai ki et ki kon kam tan ka jing benot ba tru ba lada ki kon ki tip singi ngi i kata ka jing tip singi ki ngi i kata ka jing trang jong ki ba ka long ka
kepada trang la do men sim bat kita do yap ti ya kata he bangi iya kata kemot ngile kat bala bangin pen biang naki bat ha ka bakut pada hi la da u blei hi don rakat bat ngi num la ban ne kita ki bro ti ha ka bakut it's by the grace of God da ka jing e jung u da ka jing ai e jung u ni la la ban ne ki ki baro hadu banta ka de bi tang ka jing e jung blei bat ka tang ka jing shania jung ye u hadu banta ngas ngo be ba ka long tang ka miracle Te palop kum tu ngi osngo ye samla Minerva iblala ban poi shakathong ka ba ilabu na ka benta ka jing chung i bar ho oi kum ba i ong klem ka jing kershan ju ki mi ki pa klem ka jing persat men sim ka jong ki na du ba idang ret le si inum long kum ni kum ba i long benta bat ka kubor le si na ka benta ki we ki mi ki pa pe ingi ka ni ka por ka long ban ai ka ta ka men sim na du ba ki dang ret ki khun khanang ba kin yo ye ka ta ka jing penslur na du ba ki dang ret ba kin long brio man brio pat anda ki la poi ha ka ta karta ka ba kin la ban poi sha ka ta ka thong ka ba ki bu te parlong hadu mene shambyang bat phi ha ka we pat ka por ka blei phi baro